Shubor Snem jong San Hima. Ka Skul St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kabadi ka way nagi school kabala rimha po kathan Rangblang Southwest Khasi Hills District. Haringkat ka jing ipu ipiang hakalai pui tari urisaw acar pusan kalai yo ban Pynkut no ka Jingrakhe dap san pau Snem jong ka school ni ka Golden Jubilee yak bala yo ban rakhe bro Snem lenter bat pli perda ubnai risaw jong Snem acar pusaw. Ya ka di ka school la sing nadu Snem shijak na spa arpunyo ka menshwa kadang day ka LP school House Snem shijak na spa handru pau da kentiu no yaka shak ME school badai ha Snem shijak na spa ni pusan ba upadar George Vani bam kwai hadwar ublei ubaderu uparish priest jong ka parish pending rei nongstan habau layo iya ka jing e jongi khna school khamtam yaki long yeng ki badok ula kentiu kerdan no yaki ME school shaka secondary school ka bamenta kalau kenjo shaka san pau Snem ha ka ni ski Pynkut de Golden Jubilee Laidon lang uba Methodist Khar Menteri Badai Pet yang ketenat Labour, Employment and Skill, Bad Food, Civil Supplies and Consumer Affairs jong ka Sorkar Jela kum Kongsan, Bad uba Gabriel Waklang MLA ka Nongstan Constituency kum Usembut Kongsan, haringkat ka jinon lang uba Danik Doni Dotong Khar MLA ka Mau Kerbat, Bakar ne So Shang ex-MDC, Father Edmund Lakra, Principal St. Mary's HSH, Father John Zoziama Salesian Provincial of Shillong Province ki sister kinohi kai ki officer ki khna school bat kiwe hakani sngi la yo ban penphu penpiang bat penshong shet ru yakani ka program da jing shat mass drill ki jing shat tan rai ki jing roi bat kiwe ki jing penber nga pensho be ki pat ba